What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ka Voice of the People Party VPP hak arpasantrik nailur kala jiet ya MDC ka nong thamai uba Winston Tony Lingdo ba unchimki ya ka shuki kum Chief Executive Member CEM Bathmai ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ya ka ni ka rai la shim ha ka jingalang bala penyai da unongalam ba khli du ka VPP uba Arden Basayumon ha ka jingadan lang baro ki MDC jong ka party Hadin ka jingshim rajong MDC kalang kerdem light kro uba shambor lang renja ban hiar shuki no kum ukli du ka KHADC namar ka jingbam dan hakamet bakoit bakya ka party kala jiet ya uba Winston Tony Lingdo u MDC jong ka nong thamai kum u CEM batmai jong ka council ong uba Arden habakren shakilat thai kubor hadin ka jingalang Ulapan benaru balapan rung ya UMDC ka jayau uba Denzel Renard Chen kum u executive member bathamai. Uba Arden ula batai ru baka party kala rai ban omthong ya ki deputy CEM namar kanamla ban pentikna ya ka jingsngan ha ka council. Lada u CEM urai ban hiar shuki ka jingthong ya ki deputy CEM kanamla ban pentikna ya ka jingsngan ula ong haba benram namar kata ka party kala penkut no ya ka executive committee ka baladon lupa batkan thau da ka bathamai ha ka bayade baka jing batte kam uba Arden ulapan pau baka party kan ha ka jing start jong CEM bathamai u president ka VPP ulapan pau ru ya ka jing kemen halur ka jing trekam jong ka EC ka balapan bait renti ya ka jing trekam jong ka KHADC batwan ra ya ka jing sanchar ka bakhoi Nilak pular banwan ra ya jing trekam ka bakhoy shai hapo ka district council bat nisngok men ban yo iye ka jing kala ki babha la banram Nalor kata ulak dauru halor ki kattu ka ni ka jing persyang balale da ka isi balayalam da ka VPP ka baken thop ka jingwan ra ya ka rukam thongkam ka bashai bat ka jing penbet renti ya kita trade bat ilaka ya ka isi bathamai on thau halor ki ni ki jing persyang ban pentikna baka KHADC kan yai beteng ban trekam hakarukam ka badai ong uba Arden haba benram da ka bapele jingmot halor ka jingsan shar ka bakhuj bat ka bashai ka VPP ka ko jingmot scam ban pendap ya ki jingkular ki jongka shakipat ba uba shambor lang ulapha ya ka shithi e no kam jong u hadin baka isi balayalam da ka VPP kala pendap ya ka jing shakri ka batang nyo benai Tapi jinglang jungi mata kasi hi kadai bangin yo oman ya kembali iki kam gibri po discount hadin ba nagale jungi ba sheborlang renja i mo ila shem be sin jamban eno ye shupi CM marka jing bomdan ge jungi ka met ka pat ka pakot ka kya idon kam ka por ka bakam kloj bin yo pan sumar jana shwele de te ka party ka le ndo ndagasi bat aga jingi kendo ko jingi ngila de pani kendo pani barkhan kumno bangin ya chama pan pentalon ye gani kam chama bat adin jong ka SCC ke bangile kendo paro ki MDC ngatai blei mo ki MDC paro dan weiru pep syakani ka jingalang bashem ba pilitip inda dan ka bet ka ba klan te gani ka jingi kendo ko jingi ki MDC paro bangin jiet yo MDC jongka North My constituency ba Winston Tony Lindo ba un shimti kumu suya mo ba mai kapo district council kata kata rai kata party shim dadun extra selain itu lahi ka house kan klaim be isi te kam don jingot ban bu yo tong deputy CM Kajingdon deputy CM kanamla pan pene isi lada ka wan ka kem ka bakum kani ka ba CM bu ya shuki tapi isi baru koi it stands result te ka bomot pa hap pat thau ko isi ka bidi bat kani ka jaka
kaba ni mo namar bai ba seminum don shu ke isi kan don ka wei ka jaka ka batuli kumu iem pada kaniru ke parti ni lah pendek selon rais non but ke parti da kui ke jimut hi kilarai ban penmi pujli da u MDC jong ka jaya mau prem mo ba densel shen kumu ban mi pujli ala ka jaka ka batuli hi ka jing pet ka jing kum ka parti ka longge ki basutna bagi i ka jing trekam jong ka isi ka batmai harangkat kata katong ka parti ka bu namal katong hi ka parti ka bu abang ilit chupai bang yung inlet ban penbet ya shibon ki kanram hakor kum trekam jong ka discouncil ki por ki bamusha mo ban peran kam ha ten pareng yung ban streamline te ngangit pigi media play ki nong tre po discouncil la piong nadu ki officer hadu ki ba kam hapo jeng ke officer ki i ya ka jing sedang ka jing wandur jong ka discouncil hapo kini ki samru panai ka ba ka BPP ka ilam ki isi wala ringim kwa ban ko kum ka party ndrei ka khobori ka kan shai banaru ba ka BPP ka ilam ki isi ka wei na ki ba sotra e kalong ba tumba ka party ka yeng haka sinshar ka khara mo ka ba khoi banon ra ai ka jing khoi kala wan ka jing khoi ka kompri kam jo ki isi aka ba kam don shu kanu kata ka jing ting jo ki breu ban le support this council ba yo siu pisai ka ni siu pisai ka tai kam don shu ba ko kata batu ka jing wan ra ka jing persyang jo ki isi ban penbet hai ka bedi bat ka thungkam thungjam ha ka ba khot pusba le ni ka ba shai ban transparent da ka ba ke shimi ka sin jam ban wan ra yet ka recruitment committee ya ka ba de se chen on sa pen telun ni ki kam bat ka isi ka patmai ka nang pen telun janai shu ki kam ki ba ka ni ki isi la tre ki ki san kin repli batu shibun ki jin pressure na kalian ka trade ban rekam janai na kalian ke ilaka bat kai ke bas motrat kalong bat ni isi ke jing kam shim le kerki ke nuki kam kira de ka pisha ka tho bat ru ban sotho ba kani kadang dei ke isi ke batmai bat kini ki badan hang tai kem pat dei ke beladan bentah kono ka seng seng perthai kem padan bentah kono ka isi ke barim kedang lek bek kum ki beri batmai bat ban pentlun ki kam hakor kom ka pepet ke berarti bat percaya maka parti karai ban sei au MDC ban mi jogonon thmai ban mi bujri komusiem kadai lu apa ni budin ya kani ka isi karai lam di ba shamboram renja baguni uri wei ne ki em umdei tamu de wei ne ki em mo kenapa pinsu tu yo piong bodi tamu de wei na KM ki badan hasan ba ki bitre kum ka team hakan ni isi kapala let no ngala pa no te namar ba ka jintre jung ka party hi ka ngile hang tai da no rem bakandan ka continuity ban beteng ye ki sin jam ki ba bha ki ba UCM u ba la ino ya ka kam mo kan ya chapran ni pet bak na preng kini ki em ki bidon na ki isi uni wei na ki em ke ba ya ringkat haki babon ki kap ubala sungtho khambai ka kom prakhat ba ka kom trekam jong ka party ba ki isi haki ni ki balai lale ni kata ka jing trekam kalong ka jing tulut mdei tang ni ko mga ongi pi umdei tang wei na preng ki em ki bidon na ka team bat ka jing trekam ka isi ubaga party ka sungubit bat ka sungudei ban penmi bujri ka jaka jong CM kata ka situation lani kata ka por ban bujri em kampara rais namar kanir ko mi namar ka jing shitom ka jong CM
Ada di bu siam Shitom ngatai kan mi kum kan isu kan ni development ka ba ni menta de kan de bet tam hapring u ka jimi pujli hapring jung siam baru ban pendap ka jaka ka patri jung siam pala ni no tu kat no thai jing le si kan long ka pala la da tit ya ka jing Shitom ka ba uni u no lam jing Shitom bat ya kikam ki bu pentru de kum bakalong hi de tak hadu kata ka jing Shitom kala so kala ban khia imat kumbakan pentut ya ka jing trekam ka jong u niu no lam ko jing bau da sure ban bat kumbangi jong hi ka party ka ngai kata kan ngrim banginum song ha ka shuki lemda ngila ban peni kikam de ha ka por ka bo uni uno lam jing usuthu ba imat kan yang abangan peni kam namar kata ka jing Shitom de ha bukum kata ka por pa ti kai por long tang khendet por te kam don kanu ka jingru nong le se banong ba ula shishong jubor ka shuki klem la bale kai kam pat shimla don ka bukum kata Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.